Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Jaintia Hills Circle ha ka 28 tarik u Nailur ka la leit ïakynduh ïa u Myntri ka tnat kam pohïing ka sorkar jylla Bah Lahkmen Rymbui ban dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban tuklar halor ka jingshah pyndik ki paidbah nongshong shnong Muktapur kaba hap hapoh West Jaintia Hills ha ki shipai Border Security Force, BSF. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President ka HANM Jaintia Hills, u Bah Shaniah Suchen, u la ong ba na ka liang jong ka seng kan ai por ar taïew ïa ka sorkar jylla ba kan kren bad pynsangeh ïa ki shipai BSF kiba don ha katei ka thaiñ ba kim dei ban pyndik shuh ïa ki paidbah kiba leit ba wan, ba trei ba ktah bad ba rep ba riang ha kane ka thaiñ. Nang lang ni na Central Hindu President jong ka Jaintia Hills Board, ngi la ïakhih ïa katai ba ngi la discuss mynta ngi ong ba imat kine ki BSF hangtei hapoh War Jaintia ki wan na Kashmir. Hynrei balei ngi leh kumne? Hooid ngim khang kata ka jingcheck jong phi kiti mar black. Hynrei shuwa wat pyndik ïa kita ri muluk. Wat pyndik ïa ki trai shnong. Ngi la kren da ba shai bad ar taïew ngi por. Ngi ong ka sorkar tang ar taïew ka dei ban contact ïa ki inspector ïa ki BSF ka dei ban sangeh. La kim sangeh ngi la kren da ba shai jong minister ba 50 kali ki HANM kan ïa na Shillong ngim tied ka ïa ban jia. La ra da kata namar ki ngim shu lah shah shuh ïa kine jingshah pyndik jong ki paralok ki parasnam hangtei hapoh border. Namar phim shu kyn, phi da la ngan push pynkynmaw. Kane kam dei ka sngewbha nyngkong. Shisien ne ka don ka jingpyni bor jong ka HANM War Jaintia Circle bad BSF. Tang ne ka sngi ngi bana da ïa ka don ka jingpyni bor sa u BSF bad ki dkhot ki SU War Jaintia. Te ngi sngew ban ong ba kine ki BSF ki dei ban sngewthuh ïa ka duty jong ki. Ka kam ka jong ki ka long ban peit ïa kita ki mar black, ban peit ïa kita ka jingwan rung mih jong ki khar Bangladesh na kawei shi ka ri sha kawei pat. Kam dei ka kam jong ki ban pyndik ïa ki trai shnong. Dei na ka daw ba ki kum ka jaitbynriew bad kum ki paidbah jong Meghalaya ngin ym shah ïa kita ki BSF. Namar ngi la ïohi ïa kum kine ki nuksa. Te ngi kyrmen ba ka jingkitkhlieh jong u minister kumba u kular ha ngi, u ong ba nga da kren ïa u IG, intelligence jong BSF ruh. La khot ïa u Home Secretary jong ka jylla Meghalaya ruh, la khot ïa u DGP ruh ban jong ka jylla ruh ba ban ïakren ruh kane. Bad wat u Home Minister ruh u ong kan mynshuwa kim long BSF kumne ha ka thaiñ. Dei tang kane ka platoon kaba thymmai. Ngi la ïakren ba tip ki wan na Kashmir ne, ki wan na Jharkhand na Chhattisgarh ne ki wan ne. Phi ïa kata jingkem nongtuh jong ki ngim khang. Ka jingkem mar black jong ki wa wat nang pyndik ïa ki nongshong shnong, wat pyndik ïa ki trai ri trai muluk, wat pyndik ïa u trai jylla, wat pyndik ïa ki local to. Namar ngi ïoh ka jingcomplain na ka por sha ka por ba teng teng ki para ri jong ngi hangtei ha War. Ki leit sha bri ruh sha pyndik, ki wan na bri ruh sha pyndik. Te ngi da ka jingsngewbitar sha ngi wan ïakynduh ïa u minister. Hooid ngi la ïa phone ruh ba ngi sngi sngi. Te ngi ong sorkar lada kan ym jia, khnang kan ym jia ei ei, shuwa kum ka sorkar hi ka hap ban shim jingkitkhlieh da kaba ïakren bad ki BSF ba kim dei shuh ban pyndik nangne shakhmat ïa ki para doh ki para snam jong ngi ban mynta hapoh thaiñ War. Ngi la kren da ba shai ba ngi te kin ym sngap kine, ngim sngap shuh ino. Namar ngim lah shah bad ngim lah ban shu peit kai ka jingeh jong ki trai ri trai muluk kiba don hapoh War Jaintia. Te ngi kyrmen lada ka sorkar kam kwah kan ym jia kaei kaei ka hap ban shim khia ïa kane ka kam. Lada ka kwah ba kan jia kaei kaei ngi la kren da ba shai ba ngin hiar na Central Body kumba 50 ruh kali. Lada jia ba kine BSF ki dang pyndik shi pyndik ïa ki para doh ki para snam, ïa ki trai ri trai muluk bad ki nongshong shnong kiba don ha kata ka thaiñ. Kata ka dei ka jingïakren jong ngi bad minister. Ïoh ban ïakynduh ïa u Home Minister ha kaba dei bad ka jingjia kiba ha ki shnong khappud ha ka Jaintia. Te ha ka jingkren jong ngi, u Minister u la kular ban shim khia ïa kato ka jingleh dombor thombor ki BSF ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka War Jaintia. Te u la, hashwa ban ïakynduh ïa ngi, u la ong ruh ïa ngi ba u la dep shong meeting bad u IG jong ki GGP, jong ki BSF bad u IGP jong ki police. Te halor ka jingkren jong ngi, ngi sngew ba ka jingkren jong u ka long ka la biang palat bad ngin shu ap tang ka por ba kane ka jingkren jong ki, kane ka jingkren jong u Home Minister bad u IG jong ka BSF bad u IG jong ki pulit ka lah ne em ban urlong ïa kane. Te lada kane ka jingkren jong ki kam urlong, ngi na ka liang ka seng ngim banse, ngi hap shim noh da kawei ka lynti. Namar ngi ïohi ba ha kine ki por ki sngi kiba la leit noh, ka jingthah shah thombor jong ki paid nongshong shnong ka War Jaintia ha kine ki BSF ka long, la long shaba palat. Ha ka jingshisha kine ki BSF ki dei ki Border Security Force ki ban peit ïa ka rung ka mih jong ki Khar Bangla. Te ha ka jaka ba kin peit ïa ki Khar Bangla, hynrei ki pynkurmar shnong pat ïa ngi nong India. Kane ka long kaba sngewsih haduh katta katta. Namar wat ki paidbah kiba wan ïew na Jowai ki thied ïa ki khaw na bynta ban bam ha ïing, ki thied ïa ki jhur, ki piat, kiei kiei baroh mo. Hynrei ha shiteng lynti une u BSF pat u la ong ba ai ki cash memo, ai ki GST, ai kita ki document kiba la phi thied nangno. Hynrei ki tiar kiba pyndonkam ha ïing nangno kein kin ïoh kita ki GST, nangno kin ïoh kita ki cash memo. Kane phi ka dei kata ka long ka jingeh kaba ïakynduh ki paidbah ba shong ha border. Te nangta ka jingeh pat ka long ba kine ki BSF ki pyndik ïa ki kynthei khynnah kiba leit sum, khamtam haba ki leit sha bri kwai, sha bri pathi. Ngi don ka jingartatien ba lehse lashai lashisngi un bat, un thombor pat ïa ki kynthei. Te mynta ngi la ïoh ïakren ïa kine kiei kiei baroh, ngi la banbor, ngi la pynbor ïa u Home Minister ba phi dei ban shim khia ba da lei lei ba ïa ki kali, ki motor kiba kit ïa ki bam ki dih jong ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thang ym dei ban pynbit. Hynrei lada phi kwah ban check, check ha utu u border uba buh une u boundary hapdeng kane India bad ka Bangladesh. Ym dei ban wan hapoh shnong poh thaw ban pan ïa ki kot kali. Tang shu lap ki kali kiba rit kiba uiñ sharum sharum shaneng shaneng ki ong ai kot kali. Ngi na ka liang jong ngi ngim sngewhap. Ka kamram jong ki kam dei ka kamram jong ki ban check ïa ki kot kali. Lada dei ban check kot kali ka dei ka kamram jong ki enforcement, ki NBI. Hynrei pynban u ak ïa lade pat kum ki pulit ban check kot kali. Kane phi ka long ka jingleh kurmar jong ki ka long kaba ym ïahap shuh. Da ka daw ba ngi wan hangne da ka jingsngewdom ban ïakynduh ïa u Home Minister. Te ngi la ïakren bha, ngi la ïakynsani bha ïa kane ka kam. Ngi ong ba na ka liang ka seng ngi ai por ïa ka sorkar hynñiew sngi ba lada kane ka jingthombor ka dang ïaid shakhmat, ngim pat, ngim banse, ngi hap ïaid da u paidbah ban thom da ka bor ïa ki. Namar ngi ïohi ba kane ka jingleh jong ki kan sa long pat, kan sa don ka jingjia kaban sngewsih lashai shisngi. Te shuwa ba kan jia kiei kiei baroh, te ngi hap ban peit sani bha ïa kine kiei baroh. Peit ka kari ba khlem mar ne ka sngi ba dang wan sha luti. Wan ki BSF wan pyndik ki khlem ki mar ha hajrong kari. Mem ïa hajrong kari. Te wan pyndik ki i ne ka sngi hapoh shnong Muktapur yong i. Te katno ka shim jingeh yong jong i hapoh shnong poh thaw yong i hapoh shnong Muktapur yong i. Kini jing shim jingeh yong i. Wato ym tip ine i daw khlem ki daw u pan ki kot kari kot i mem ïoh ki ka proof ïa wan i wan wa em hapoh kari. Te kwah u pyntip sha ki paidbah, peit kani ka jingjar jingshim jingeh yong i ki paidbah shini nongshong shnong. Da ïoh phi waroh ki khynnah poh shnong wa da mih. Mem ïa, mem wa ïoh ki wan i wan i tiar hapoh shnong. Mem wa ïoh ki hapoh kari, kwah ki check ka kari. Ong ki em mar em i, peit wan ki da kari yong ki. Ki leh ring video ki peit kini. Wan pyndik ki ïa kari yong i. Heini. Ha pyrdi lai wan ksoh ki ka kari. Khlem em i wan i wan.